long ba ser ïing kam i soh ñiam trai. Te nga don kane ka jingkylli ba ong, balei phi pynmih ïa kane ka kyntien Sngap Sa Ïeit? Nga pan ong Sngap Sa Ïeit mo. Te i mynkynmaw i kynroi nga ong kumne. U briew to ong, u briew to ong Sngap Sa Ïeit, u ïa dam lok pat man ka miet. Paralok, mynta ngi la poi hapoh jong kane ka shnong Nongmahir. Te mynta ngi la don harud jong kane ka, kane ka pung ba kane ong? Kane ka pung ong? Kane ka dam, kane ka dam mo. Te mynta ban leit sha Mawlynnong ka mut ngi hap ban shong da kine ki lieng. Te ne i bah i la don lypa. Mo ngi hap ban shong da kine ki lieng kiba don u boitha. Mo, ngi hap ban shong da ki lieng ba don u boitha. Kine ki lieng ki dei kiba don u boitha. Kim dei ki lieng kiba khlem u boitha. Mo. Te haba don u boitha ngin poi beit sha ka jaka kaba ngi dei ban poi. Te katba ngi dang ïa shong lieng ngin ïa pyni ïa phi mo, ïa peit kumno ngi shong lieng ha kane ka por kaba mynta. Ine dei i bah mo. Ba sngur mynsiem bha mo. I ba best bha. Te ine i dei i nongñiah ïa kane ka lieng. Nang ma. Nang ma. Mynta ngi la ïa shong halor jong kane ka lieng. Halor jong kane ka lieng ngi la ïa shong. Mo, ani sngewtynnat shisha mo. Sngewbang bha ban ïoh shong lieng. Mo, phi ruh da phi ïoh por, da phi sngew lait por, ïa wan mo paralok, ïa wan ban ïakynduh ïa i bah mynne, i ba nga la ïa u number phone jong i bah, i ba ñiah ïa kane ka lieng. Ngan sa buh hapoh description. Mo, te ha por ba phi wan shane shapoh Nongmahir, phi lah ban contact lane ban phone ïa i mo. Te ka jingïashong lieng ka long kaba sngewbang shisha. Mynta ngi la don beit hapdeng duriaw. Mo, ngi la don hapdeng beit jong kane ka dam. Mo. Te, hoi. Hoi. Trai. Kane ka lieng ka ïasyriem bad ka lieng kaba U Jisu u la shong lem bad ki synran ki jong u. Mo. To. Kaba wan la je, kaba wan la dam sait jong kane um. Kaba la dam sait kaba, ka um kaba la dep jing tem kane kaba. Dep saiñ lait ki se kane, boarding electric ki se. Mar sane hi ong ba don du ba ïu lait. Ka office jong u ba tam lait eh. Ka lieng khlem u maji kan ki suki suki. Ong no kan king ma. Kan ki suki suki ong. Mom no mom. Ka lieng khlem u maji kan ki suki suki. Tip shano ba kan poi. Na, na, na. Kano tu ka, kate, kate ka ma, kata ka je. Kate, kate ya. Sngap sih. Dina ka daw sngap sih, suka wan sini iro. Dohkha hi ong, ong. Bun ong dohkha de. Mana ding? I bah, i ba ñiah ïa kane ka lieng. Paralok, nga kwah ban pynpaw ne ban ïathuh ïa phi ha kane ka por kaba mynta mo. Ka long shisha ka jaka kaba jar jar, ka jaka kaba pyngngad shisha ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong nga haba nga wan ha sla, haba nga wan ha kane ka jaka. Te nga i ïa ki lum ki wah, ïa ki dieng ki siej kiba itynnad mo. Khamtam lei Katba nga dang shong halor jong kane ka lieng, nga sngew kumba don ha kano re kano ka jaka mo. Te phi ruh mo, phi lah ban wan ban sakhi da la ki khmat la jong, phi lah ban wan ban mad ïa ka jingitynnad, phi lah ban wan ban peit ïa ka jingitynnad jong kane ka jaka mo. Te phi lah ban ïalam bad ki bahaïing ki bahasem ki jong phi, ki khun ki kti ki jong phi. Mama. Ngi la ïa poi. Paralok, ngi ïa shong lieng kumtu phi i, te mynta ngi la poi hangne jaka ba don kane ka dewlynnong. Mo, ha jaka ba don kane ka Nongmahir Island mo. Ni u dei u ksew, u peit u ksew ruh u pdiang sngewbha ïa ngi, i. Pdiang sngewbha ni u ksew jong ki ma. Tham. Tham. Okay, ïa dei re tham. Samuk song. Sma. Samuk. Samuk. Kri phi ap ang ba ang. Nang. Kendu. Hei. Ni de, tu je ni ka. La chu ya. Sngi nukso hi. Akti ni. Akti ni, ai, ai, ai. Ai, ai, akti ni. Ai. Paralok, mynta ngi la ïa poi hangne ha Dewlynnong, hangne ha Dewlynnong Nongmahir mo. Te ka lyer kaba da sngewhun shisha ka beh na ka diang bad na ka mon ka jong ngi mynta mo, khamtam mynta ki dei ki por shit. Haba nga wan shane nga pyngngad lut na dong sha dong, nga pyngngad ka met ka phad, nga pyngngad ïa ki jingmut ki jingpyrkhat, nga pyngngad na kiei kiei baroh. Ka long shisha ka jaka kaba itynnad eh haduh katta katta mo, ka long shisha ka itynnad eh haduh katta. Te namar ba ngi la poi hangne, te kumba phi la tip hi mo, kane ka dei ka jaka jong i Bah Sngap Syieid mo. Ka dei ka jaka jong i Bah Sngap Syieid. Te mynta ngi la ïakynduh shuwa ïa i trai jaka, ïa i trai ba pynïaid ïa kane ka resort mo. Ïa, ha kajuh ka por ka long ruh kum ka jaka jngohkai mo. I kong. I kong. Ni ba dei i trai jaka, i trai jong kane ka resort. Ni dei. To, i bah. To, i bah. I bah, to. Oh, dei ma ngi, dei ma ngi. Sa sha Nongpoh ite. Umden. Umden. I long nga dei na Nongpoh, nga dei na Umden. Don ki khun, don tei tei ki ïing. Sha tei? Tei jrong ki ïing. Oh, ha kane hi ju hi ka. Ni ksu ki. Ksu. Khublei no. Khublei. Ang khublei kang. Khublei. Ang miss, ang miss kan. Khublei miss. Oh, kum nong tu. Kumne la school na nang rne. Khublei no. Khublei. Lawan khublei lu khana te na. Khublei. Khublei. Khublei ne. Ada khublei la pdiang sngewbha du mane la du sina rum. Ndai rum. Aki. Aki. Wah. Sum rum long ni. Sum tam kala jabo. Da persum tu, ti ini bukan tau. Da kynthai da kren lang, da kren lang. Kat ba nang, kat ba lap nang. Oh, Momi. Ya, Momi. Da jong u. Oh, da jong u. Da jong u, da jong u, da jong u. Da jong u. La doh ha duk so ni. Lai kai ki ho. Lai kai ki. Doh u. Doh u ni. Doh, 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 se sini. Ani doh u ba. Doh u ba ni. U, ayu ha, la shalak ha. Da la biang, la biang, la biang. Mada. Paralok, kumba phi i mynne ngi la poi hapoh jong kane ka resort mo, ka kyrteng mo sha ka resort jong phi? Nongmahir Island Resort. Nongmahir Island Resort. Oh, ka kyrteng. Te kata ka dei ka kyrteng jong kane ka resort jong i Bah. Mo, kumba nga la ïathuh ïa phi mynne, mo, ka jaka ka long kaba itynnad eh haduh katta katta, ka long sha ka jaka kaba khring mo. Phi wan hangne phi ïoh ruh ban ïa shong lieng. Nangta phin ïohi ruh ki jaka ki long kiba itynnad haduh katta. Nangta ka lyer ruh kaba beh sngewtynnad haduh katta, kaba beh na sha ka diang bad sha ka mon. Ka jaka sah ruh ka don. Hooid, hooid. Ka jaka sah ruh ka don. No. Paralok, kumba ngi la poi hapoh jong kane ka jaka jong i Bah Thangkhiew mo. Te nga ngeit haba ngi la poi hangne phi kwah ban ïohsngew ïa ki kyntien na i. Te ba phin ïohsngew kyntien i, ngan kylli jingkylli i kumba katto katne tylli ki jingkylli. Te ka jingkylli kaba nyngkong, hooid, wat la ki briew bun ki la ithuh ïa phi. Da ki lak ngut nga i ki view hapoh ki news lane hapoh ki YouTube channel kiba pher ba pher. Te nga ngeit ba da ki lak lak ngut ki briew ki la ithuh ithaw bha ïa phi. Hynrei ïoh lehse dang don ki bym pat ithuh ïa phi. Te ha, te nga sngew donkam, nga sngew dei ha kane ka por ba phin pynithuh shuwa ïa ka kyrteng bad ïa ka jait jong phi. Madang, nga dei Bah Thangkhiew mo, ki khot i Bah Thangkhiew. Dei kyrteng hok jong nga Bah Chester Thangkhiew. Bah Chester Thangkhiew. Iba shong ba sah ha Nongmahir. Ha Nongmahir. Te ïa kane ka jaka ruh nga la ïaid pyrshang hi naduh snem 1919. Te nga la leh mulu mala mulu mala. Mynta ka jingthmu jong ngi. Te badeng ha kane ka jaka nga ong ïa phi, ngi la pynbiang ki khiew ki pliang, ki jingïap, ki jaka sah. Kumto ki mulu mala. Nga kren ïa kiba pat tip. Ïa kiba tip, ki la tip, ki la tip, hooid, ki la tip. Tang na badeng. Te ngi la pynbiang na dong sha dong namar ba ki kham suk ki nongwan ki. Ki nongwan, ha, ha. Te kumno kin wan, ki wan jngoh kai, ki wan sah kai, ki kit, ki jingïap lane ki um lane kum ki kynja khiew, kynja pliang la jynjar. Ha, ha, ha. Kit briew ne ngin kit ïa ki tiar. Ha, ha, ha. Te ha ka rukom leh jong nga hangne nga la pynsuk ïa ki. Ha, ha, ha. Oh, ka dei, ka dei, ka dei. To, nangta ka jingkylli ba ar pat. Kaei kaba pynlong ïa phi ba, kaei kaba pynlong ïa phi ba phin poi buh ïa kane ka resort? Kane badeng ka jingpoi buh jong nga ïa kane ka resort, ka lei na ka liang jong ki paralok. Ha, ha. Ki ai mynsiem. Ha, ha, ki ai kyntu. Ha, ha. Ki ai kumta jingmut. Ha. Leh kumta Bah Thangkhiew. Ha, ha, ha. Shna kumta Bah Thangkhiew. Ha, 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 ha. Ha, ha. Te ka jaka jong phi kaba itynnad. Ha kata ka rukom nga leh. Na ka liang jong ki paralok ka sa long kane ruh. Hooid, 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 hooid. Hato phi la ïoh jingkyrshan ei na ka liang jong ka sorkar? Em, nga khlem ïoh jingkyrshan ei na sorkar. Te phi kwah ne em ban ïoh jingkyrshan ei na ka liang jong ka sorkar? Kumba ngi tip ha ka pop Meghalaya jong ngi ruh ki sorkar ki buh jingthmu ha ban pynkiew ïa ki jaka jngohkai pyrthei mo. Te phi kwah ne phim kwah ne ban ïoh jingïarap na ka liang jong ka sorkar ruh? Badeng, ïa kata jingkren jong phi ruh kaba dei shisha hi. Tang ba kane ka jingïarap na ka sorkar ka don ar bynta. Ar bynta. Don kaba seisoh bad don kaba ym seisoh. Teng teng lehse ka sorkar ka thmu da kumwei, nga ka thmu da kumwei. Teng teng ngi khamtam ngi dei kiba bieit. Hooid, hooid. Ngi dei kiba stad kiba nang. Ka shem jingeh da badeng. Hooid, hooid, dei, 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 dei. Lada ngi long kiba stad kiba nang. Hooid, hooid. Kan eh aïu ïa kata ka jingïarap jong ka sorkar. Hooid, hooid, hooid. Tang badeng ïa. Dei. Te ha ka jingshem bad ka jinglap jong nga mo, kaban khring bha ïa kane ka jaka jong phi, kaba nyngkong hi ka dei, hooid, ka jaka ruh ka long shisha kaba itynnad mo, ka long shisha kaba itynnad. Te nangta ruh kawei kaba khring bha ïa ki briew ba kwah ban wan ban ïakynduh bad phi, khamtam kumba nga ruh ba kwah ban ïakynduh bad phi, kawei ka dei na kawei ka daw. Kawei ka dei na kane ka daw, ba na ka daw jong ka kyntien kaba phi ju khot ïa i lok jong phi Sngap Syiem. Ïa, Sngap Syiem. Ka dei kata kawei kaba khring bha ïa nga, kaba pynlong ïa nga ba ngan kwah ban wan ïakynduh ïa phi khamtam kum ha kane ka sngi kaba mynta. Te, ha, te nga don kane ka jingkylli ba ong, balei phi pynmih ïa kane ka kyntien Sngap Syiem? Balei phi pynmih ïa kane ka kyntien? Kane ka kyntien badeng nga pynmih shuwa ba ngan kren, nga dei ban pyrkhat. Ha, ha, ha. Lada nga mih ki kyntien kiba kham jakhlia lane ba kham akor, ym don ba peit, ym don ba sngap. Ha, ha, ha. Lah ban sha jinglong khlem akor kein. Te shuwa ba ngan kren sngap sha ïeit. Da ktien ïeit kumta kein Bahdeng. Hap nang Bahdeng ban kren. Phim dei ban kren tamet ïa ki kynthei. Dei, dei, dei. Dei ban long jai jai. Dei, dei, dei. Kata jingthmu jong Bahdeng. Shuwa ban kren. Te namar ba la wan haduh shaduh shane te nga hap lorni khyndiat khynsoit. Phi ïa ïeit beit tang ha khmat ba don kum ma ngi kumne, ka por ba wan ki wan kai ki briew ne, ne ha por ba phi ïa don arngut ruh phi ïa ïeit, phi ïa kren sngewbha, phi ïa rkhie, phi ïa long, ka long, ka long noh kumta kein. Ka don Bahdeng teng teng ba nga dom. Ka don teng teng Bahdeng ba nga ïeit. Ha jinglong briew ngim lah biang. Don ki khep, ki khep. Teng teng i bakla i lok ha jaka ba ngan jem. Reng ai noh ktien khor. Kato teng teng ka don, ka teng teng la noh. Kum dei ban long barabor. Teng teng ne Bahdeng. Teng teng ka pan stonat. Mynta ngi ïa dom, shiphang ngi la ïa bha. Kam long ban sangnud. Ïa no, ïa no. Shiphang nga la dom bad i lok, in kren shuh. Sa shiphang pat. Ale kpa dih sha noh. Te. Sngewtynnat shisha. Mo. Haba phi mih ïa ka ktien sngap sha ïeit. Kaei ka jingmut kaba jylliew bha jong kane ka ktien sngap sha ïeit. Te nga kwah phin batai. Bahdeng, kane ka ktien sngap sha ïeit. Ka thew jngai bha. Ka thew jngai bha. Namar ka ktien sngap sha ïeit, ka pynjai jai, bad ka pynsngew sngewrit. Na, ïa katu ka kynthei ba nga kren. Long kumta kein Bahdeng. Te ha ka jaka ba ngan kren ka ktien khor, ne ka ktien khlem akor, ka mut ka pynkthang noh. Te lada nga mih kine ki ktien ong sngap sha ïeit. Ka pynktah te. Ha ka mynsiem lane ha ka dohnud. Bad ha ki nongpeit ruh kumjuh. Ka long ka sngew mynlung, sngew jingmut, ka sngew ktah kein Bahdeng. La la jingsngew. Te nga shuwa ba ngan kren ngam dei ban kren khlem akor. Sngap sha ïeit. Lada i men kmie lane, lada i paralok lane, i non non ruh. Dei ban kumta kein. Ym dei ba long tang ïa i lok ïa jong nga. Bad i paralok ruh kumjuh, ka samla ruh kumjuh. Sngap sha ïeit. Khamtam ki kynthei kai, ki paralok shynrang, ki para tymmen. Sngap sha bah. Sngap sha bah, kata ka ktah hi, sngap sha bah. Sngew ïeit ïa. Sngap sha ïeit. Kaba kham. Kaba kham sngew ktah hi, sngap sha ïeit, dei ka ktien kaba jem noh. Ka ktien kaba sngewrit. Kata Bahdeng. To. Kane pat ka dei ka jingkylli ka khadduh ngan kylli sa ïa i Trai Jaka. Kaei ka jingkyntu jong phi ïa ki nongwan jngohkai? Ka long kumne Bahdeng. Ki nongwan jngohkai ha kane ka jaka ka jong nga. Kiba sah miet, kiba wan kai mynsngi, nga kyntu ïa ki. Ngam khang ïa ki kaei kaei ba ki dih ba ki bam. Ka jingwan jong ki hangne ka dei ka jingpynsngewbha, ka jing enjoy. Te ym kata ngi kai nga to dih to bam ka don akor, leit phai ruh da ba don akor, wan ruh ba don akor. Te khang nga kyntu ïa ki nongsah kiba sah miet ha kane ka jaka. Ki don ki room, ki don ki tent, te nga sngewbha phim dei ban dih sikret ha ki tent. Namar ki tent nga thied ki da 3-4 hajar ka iwei. Ynda phi dih sikret, ynda ing da ka tent ka long ka don jingma kein. Te kata ka jingkyntu ngi ïa ki. Te sumar bha kiei kiei ba phi wan ban bam ïa dih. Ngam ju ong ba ki ong wan bam wan ym dih. Phi wan enjoy bam to dih. Ngi sngewtynnat, phi ruh sngewtynnat. Kata ne Bahdeng jingkyntu ngi sha ki kein. Ba ki ruh kin sngewthuh kein. Paralok, ka long shisha ka jingmyntoi ïa nga haduh katta katta haba nga wan hapoh jong kane ka jaka, mo. Namar ka pynkmen ïa ka mynsiem bad ka dohnud ka jong nga, mo, ka pynkmen ïa nga haduh katta katta. Namar, mo, khamtam lei lei ba i bah i long i briew iba jemnud eh haduh katta katta, mo, i long i briew iba sngewtynnat eh haduh katta katta, mo. Dei na kata ka daw, haba phi wan ha kane ka jaka, ka jaka ruh kaba long kaba itynnat nangta na, bad i trai jong kane ka jaka, i bah bad i lok jong ki ruh, jong i ruh, i long ki briew kiba sngewtynnat eh haduh katta katta, mo. Ta ka daw paralok nga kyntu ïa phi na ka liang jong nga ruh, mo, sngewbha ba phin ïa pynlait por khnang ban wan ban ïa kynduh khamtam ïa i bah, mo, ba i long i briew iba jemnud, mo, ba i long i briew iba pariah, ba i long i briew iba ai mynsiem. Pynshai, pynshai, share ka. Ai, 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 bari tu ki khmat ne. Ai, ai, khmat, ai, khmat, ai, khmat, ai, khmat. Ai, tu, ai, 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 tu, ai, tu. Balim kumne te di khmat yit. Bai. Oh, ai, ai, tu, ai, tu, me, tu, kong, ai. Kani de, ya, kani de, ya, terkaba. Ai, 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 tu, kong ni, ai. Kani. La, ya, kan. Pynthorlan te. Ka biang, biang. Te. Ni, to bai se kong. Deng. Deng ki bet. Barim kumne de, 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 de. Em. I ong kumne. Kam le. Hang dur de ni bariam manu la on ho. Ho. Are nga pan ong snap si mo. I mynta i kynroi nga ki ong kumne. U bru to ong, u bru to ong snap si. U ïa dam lok pat man ka miet. Kata phi kyntien. Haba nga sap si. Da i lok nga i la dam nga ong sap si. Ei, ei. Da phi ong sap si ha, okay. Mynta kyntien ha ka pyrthei pyrkhat la bna ong sap si. Da mit, mit pat da la nga kyntien ong sap. Hei, kam long. Kam long. Kam long. Kyntien khor te. Kani. Da kan. Kyntien khor te. Da phi ong sap si kan. Kan ba bna pyrthei kata ka je phi le phi pyrthei. Ong ka kyntien da ong sap si. Briew pat kren da mui. Long ong kata. Te ngin kylla noh. Kumba kiwei ki peit ïa ngi. Ngin kylla noh. Ta hap ïa. Ngin kylla noh. Hap ïa ka bak ka mit ma. Kylla noh, ïa kylla noh. Kylla noh, kylla noh, kylla noh. Mo ka shu hap ïa, hap ïa bak ka mit. Bak ka mit ka nuksa ngi ai shi kiwei. Hoi, hoi, hoi. Hap kylla. Kum dei mynta ju. Ham dei mynta ju. Nyngkong phi ai nuksa phi ong sap shi. Ban ïeit mo shi lok ne shi symba ne. Kano kano ruh kan ka kam haba ong sap shi mo ka dei ka jingïeit ong. Khamtam shi lok. Mynta pynkylla na te ha pynduh na sap shi te kan leh kan ba hap ïa dom na ma ka mit. Ju peit para khmat kumtu. Em, hap ïa dom kan. Pynkylla na kan mo wat ong shuh sap shi. Kan ong kumno pat. Te phi kan. Sap shi. Haba ong pynkylla phi ong pat kumno sap shi. Ma, lang pynkylla ka ma, nai ong shu kan sap shi. Kar ka ba dei. Mo bei. Ha. To, te ngi leh kumno mynta, ïa rwai ni. To, sdang ji kwah jong phi ba dang. Ïa rwai ni to. Ani ka pyrthei ba i kylla, ani ka pyrthei ba i kylla. Ban peit ïa ka teng teng la i ñiah. Ka riam ka beit kaba da i kynsha. Namar ki pyrtuh ïa ka style Amerika. Haba nga kynduh mo sharum shaneng. Haba nga kynduh mo sharum shaneng. Ki kren suda da ka ktien phareng. Ka ktien Khasi ki ong kam da long. Namar ki pyrtuh ïa ka style ha sor Shillong. U shñiuh ba jrong mo haduh sengkai. U shñiuh ba jrong mo haduh sengkai. Ban peit ïa phi kong teng teng ring a king ba ïong. Teng teng phi pang. Luti ba jrong kong dong. Sop phi jong phi te kong. Ka la kot shaneng lubong. Sop phi jong phi te kong. Ka la kot shaneng lubong. Ani ka pyrthei ba i kylla. Ani ka pyrthei kylla. Ban peit ïa ka teng teng la i ñiah. Teng teng phi pang. Juti ba jrong kong dong. Jan, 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 jan. Ki bel. Jan bit se. I dur jong phi te kong ba ser ïim kum i soh ñiamtra. I ba pynbang pynjang noh ka mynsiem jong nga. I dur jong phi te kong ba ser ïim kum i soh ñiamtra. I ba pynbang Nyngkong, lada phi vote ïa nga, ka kiad ngan ym die shuh. Naduh mynta ka sngi. Mo, kong, ale. Lad bad kuri sendon nga la bret lut. Ryngkat, ryngkat ba i to ale bud. I dur jong phi kong kong ba ser ïing kum i soh ñiam pra. I ba pynbang pynjeng jam synjeng. Wow, la kit u nam sarang, ïa ka mynsiem u la palang. Wow, la kit u nam sarang, ïa ka mynsiem u la palang. Ko khun nga ong anai la kiew, cha ri Khasi mo cha ri ki briew. Shong khop ala ri tam ri tam, bym da u kha, bym da u noh. Khublei shibun. Badeng bad barit. Mo bei. Tang kumta kai khublei shibun. Sa nang ïa leit suk leit saiñ, Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. Na ïa shait, na ïa khlaiñ, na kmai, na kajih. Mo, Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh. Ta, ta. Khublei shibun. Khublei shibun mo khun. Ta, da ka ai khublei. Khublei bei. Khublei madam. Khublei barit. Khublei mama. To, okay. Barit.